nga ai kum lay phi we baro ha ka karteng ka ba thiang tam ka jong try tu ni bo Jesus Christ te nga ai kum lay Good Friday basuk ba kmen ye phi we baro hoi ladang in ya kran shapang kane ka Good Friday kalong ka we na ki benta ha ka ba ki bubun ki bangit ki don la ka jong opinion balai la khat ye ka ba ka de ka Good Friday Kadao ka baning kong kalong ba utray ubo jisu ula syayap na kabenta kajong abat kajong phi de de na kata kadao la khot ye ka ba ka de ka Good Friday la ni kata ka Friday ka ba kamen la ni ka ba ha ka jing shisha la dangin pet bat ngin pakhat ye ka de ka ba sosi na marba ka jing yap ka jong uprio ten re balai pat bala khot ye ka ba ka de ka ba kadao ka baning kong hi kalong ba kata ka banga wala ong ipi na marbo try ulawan ya ka ban syayap na ka benta ka jonga bat ka jongpi de de na kata kadao kata ka de ka kubor ka babha na ka benta ka jonga bat ka jongpi de ha ka ni ka por nganum shibun ka por henry nakwa bangin ya pele jemut ya ki katu ka ni tali ki kentien ki ba ujisu ukran na lor jong ka ding pana de hakani kapo tongi ni pe naka kchin ka jong blai ya ka bala kran kat kum naka shiti ka banin kong ka jong petros kalenong ka balai ka khat ka khat pra ka ongkum ni naba u krisru ula sha shitom shisen na mar ki pop u ba hok na ka benta ki bom hok knang ba un yo yalam yangi ha u blai haba la penyap ya u hakado henry balapen long im ya u ha umensim u petros u yethu bat u pen shai yangi banamar ba kapok ka jonga ba ka jongpi ka bangimla ba dalade ngimla ban weng no yakane de dina kata kada u blai u lapha yala jong khun ya ka ban shayam na ka benta ka jonga ba ka jongpi Tekini kide ki neutral ki kenten ki ba u jisu ukran nalor jong kating phna ki e kita ki neutral ki kenten ki ba jisu ukran nalor jong kating phna te tong ni pet ye ki iwe pe iwe hadin ka we pat te ya ka ba phila ban siam ka kum naka gospel ka jong Lucas kalenong ka ba ar pulai ka record ka ba live ho sao kani ka de ka kenten ka ba ni kong kabau jisu ukuran u jisu ula ong kopa toma biaki naba kimtip ya ka ka bakilale kata ka de ka kenten ka baningkong kabau jisu ula kran na lor jong ka dingna phila ban lap ya ka ni ka kum na ka gospel ka jong Lucas kalenong ka ba arpulai ka rekhot ka balai pusa de nangta ka kenten ka ba ka ba jisu ukuran na lor jong ka dingna kade kaneken ya ka ba phila ban lap nang tu na po ka gospel ka jong Lucasi kalenong ka ba arpulai ka khat ka ba saulai ka ba ong kumni shisha nga ong hami ha kani kasni men long lembat nga ha ka paradise de nangta ka kenten ka balai ka ba jisu ukran na lor jong ka dingna kade kaneken ya ka ba phila ban lap kat kum na ka gospel ka jong Yohanes kalenong ka ba khat khandai ka khot ka ba arpan riu bat arpan nyau kani ka de ka kenten ka ba lai ka ba ukran na lo jong ka ding phana u ong kini ki kenten mo u jesu u lo ong hal la ka jong ka kami ka jong u ong kum ni ko ka briu hakmi ya la khun bat hadin kata u lo ong hau ta usendran u jong u ite u ong hakmi ya la kami kini kedeka ka kentien ka balai ka bau jisu ukran na lor jong ka ding phna nangta ka kentien ka basau ka bau jisu ukran na lor jong ka ding phna kalong kaneken ka ba phila ban shem ka kum na ka gospel ka jong o Matthias kalenong ka ba arpnyo ka rekhat ka ba saupnri bat kum juru na ka gospel ka jong o Marcos kalenong ka ba khatsan ka rekhat ka ba lai pnyo ka kentien ka ong kum ni u da ong da
tongan puli ya kene te hamar ka bakhandai baji u jisu ula perta hakaktin ka bajam uda ong eli eli lama sabakthani kata kabalong ublay jonga balay mela ino ben yanga kata kadai ka kentien kabalai nangta nila kabasaw ngomot berong nangta ka kentien kabasampat kabang nila kabau jisu ukuran na lor jong kading pna kalong ya kabapila ban siem katkum na ka gospel ka jong yones kalnong kabakhat pendai karekot kaba arpupra ka ongkum ni hadin kani habau jisu ulatip bala la pendam mentai ki eki baro ba on yo pendam ya ka jing tho u ongkum ni nga sliam tenangta ka kentin ka bahandri ko bau jisu ukuran na lor jong kading na kadai kaneken ka ba phila ban syam na ka gospel ka jong yo ni si kalenong ka bakhat khandai ka dekhat ka ba lai phau u ongkum ni temen bau jisu ula shim ya kata ka ba jau ula ong la pendap kata kadai ka kentin ka bau ong la pendap tenangta ka kentin ka bakhadu ka bau jisu ukuran na lor jong ka ding pna lani kata ka kentin ka bahnyo ka bau ukuran na lor jong ka ding pna ka dei ka neken ka ba phila ban lap na ka gospel ka jong Lukas kalenong ka ba apulai ka rekhot ka ba saupan rio u ongkum ni kok pa hakikti jong me nga IT yala ka mensim te haba ulo ong ya kani ula aino yala kamensim kini kide kita ki nyotli ki kenten ki bau jisu ukran na lor jong kading na dengan ngek badon na pedeng jong pi ki papet live ya kani ka video na ka blog channel ka jonga ka badon ka ba na ai kateng sar mo blog bat ki don ru na pedeng jong pi ki papet live ya kani ka video lengba ka GMNT Umden official te hakine ki artli ki channel phila ban yu i live ya kane ka jingkrem bat ke chinge slok ka bamanta kasni te kumbangal ong ipi ngamsim shibun kapor henry kane ka de kapor ha ka bangin ya kanau ya ka ching ik ke jong blai hadu kata kata na ka benta ka jonga bat ka jong pi ngangit skam ba we ubangen ha kane kasni ki ya let sha ka jinga sang ki ai ka jinga ro shoblai namar bau blai ulale ya ka kam ka babha u blai ulale ya ka kam ka babha na ka benta ka jonga ba ka jongpi to blai ka jing suk un don lam don rakat bat pi nga kwa ban ai pi ya ka ne ka jing khu blai nga ong ka sni tho ding ka ba suk ka ba khut ka ba kamen ya pi baro to u blai un ka khu ya pi ha ka kerteng ka jong u nga ong amen te ha ka ni ka por nga sneo ban ai khublai sni good friday ya pi we baro ki bade ki subscriber ki jonga bat ki bade ru ki parabangen ki jongi la ki dei na ka no ka kan hun balang la ki dei na ki no ki ken hun ngamla ban tip kat no ki bapet ya kane ngamla ban tip henry nga ai khublai ya pi ka good friday ka basuk ka bakmen bat ka good friday ka bawon ra ya ka jing kermen ha ka jing em ka jong pi to blai ka jing suk undan lam dar ka ba pi te kumne ngat pen kut no ya ka ni ka live video ka jonga te naga benta ka buram ka jong blai amen